Manat Information and Broadcasting kala penan kam kerki ya kabor hapok ki kendan IT hajar arphaway ban ai hukum haka sautarik kabayade bat gajing Khang ya ki arphaw artali ki telong ai Khubor ki bayat lingba ka YouTube lightly ki Twitter account kawai ka Facebook account bat kawai ka website kabapathai Khubor kini ki channel YouTube ki don palat ars pa handru phau klur ngut ki nong pet bat lapon don kam yaki ban pensapriang ya ki Khubor lamler bat ka jing pensapriang ki Khubor Thok lingba ka social media syapang ki kam ki bakta ya ka jing shngan jongkari ka jing yade ka India bat ki wei kiri bat ka syong suk syong san hakari kane ka de ka sin baningkong balapen shitom ya kano ka telong Khubor bapenon kam ya ka YouTube nadu balapen bena ya ki kendan IT ha urem phang jong une usnam baladem lingba ka hukum halor kane ka jing Khang badangshan khat pratali ki telong Khubor YouTube na India bat sautali na Pakistan kidai ki bala Shah Khang lapendon kam shibun tali ki channel YouTube ban Pynmih ya ki Khubor Thok ki bakran chapang ki kenhun shipa jongkari ka Jammu and Kashmir bat ki wei ki Khubor bala pha Khang ki kentup ru ki komen ki balong persya ya ka India ki balami ki rensan social media ki bapenyat na Pakistan lalap baki don kato katne ki Khubor Thok bala Pynmih da ki channel YouTube na India ki bayade bat ka jinglong jingman mentah Ukraine bat ki bathmu ban penklumar ya ka jingyade jong ka India bat ki wei kiri lapendon kam ya ki thumbnail ki bathok bat lapen kala ya ki thumbnail ha ki video khnang ban pen priang shu ya ki Khubor lingba ka social media hakatu katne ki jingja lalap baki Khubor ki balong persya ya ka India kidai ki bami na Pakistan